Ka jingyasang yaselok ki pastor jong ka KJP Sinat Sepngi, lengba ka organizing committee charitable football friendly match. Kala pentip baka sa panlong ka jingyal akai prolog hapdeng ki pastor bat ki officer sarkar. Ya ka bala pia hala ki jong ki zon. Ka jing temu men panlong ya ka jingyal akai prolog kalong shibenta ka jing rakhe ya ka jing dap shispas nem jong ka Robert Hospital. Ya ka baon pli perda ya ka jing rakhe ha unai wing mentahi usnem kaban penkut pat ha unai wing arajar arpulai. U pastor jar thaba u beri sekretari ka komiti haba pen bena ya kane ka singitho ding ha Shillong Press Club ulai thu ba ka jing thmu ban penlong ya ka jing lakai prolog kalong ru sibenta ban penmi pisa bantei saya ka wepat ka Robert Hospital ka bathamai ka badan marjan berkabarim ya ka balai kerteng ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Annex ya ka baon satay san mala nang ta ban kentiuno ya ka School of Nursing siya ka College of Nursing. Ulay thu ba ka jingil akai prolog on sedang no haka hendru tarik naitung hanong stony ha mokrot zon haka arpolai tarik nailar hari boy district bansa penlong ha umroy haka khat hangyo tarik nailur ha mairang zon on penlong haka arpondru tarik nailur ha pendem umyong nang ta ha seora berkadu on penlong hanong ba Shillong ha mana nehe maulai haka arpo tarik risau. Ka komiti ka kentu iki officer bakinwan banasimen talang hakini ki jingil akai prolog. Ulong baka komiti kalapan kreru ki Donaldskat berkenturu iki pajba banya senok tilang banya rap ika hospital tak bayarap bandan mentalang hakine ka program. Kum ban penkemau hang ne baya ka Roberts Hospital lepi pajba haka arpusan terik leber kat kanai spa arpoar bad haka arpusan terik leber arajar arpoar pada pura shispa senam hari om syam layo ban rakhe ka nakadaw ka jimpentut jong ka klam covid balara no ban pli perda ya ka jing rakhe dap shispa senam haka saw terik naiwing arajar arpoar. Secretary jongka organizing committee na kabanta kanika charity football friendly match kabangila pendek ban pelong hapring jong iki pastor bat ki officer jong ka sarkar asukwa ban kren ye kini ki atli ki phang kabaningkong kadai kajing rakhe ka Robert Hospital ya ka centenary jubilee habangi keren capang kene nyemlah kemda kerjang din ya kecing sedang jongka katkum ke history ya kene ka Robert Hospital lasdang dau Dr. Hugh Gordon Robert bana ka balang kemi nang Tinary Wills uni u doktor ha kecing sisya ude beliau uba pentebet bat trei ha ka farm jong ki charter accountant tenrei ha ka wi ka por ula yo snow ye ka jingalap jong Robert Evans bat kata ka jingalap kala kta yo u bat ula yo snow ye ka jingkot ba unlek kum medical missionary seksiliang duriau ulai tu ia kini hau kupa jongu bari doktor baru teman pesan hatu juga por baru kupa ula aimen sim yo u nang ta ula leipan pentibet haka school doktor ula pendek ia kini kejing pude haka senam kat kendai sebak khara bar haka senam kat kendai sebak khalai ula wan sene ban sing ia kini ke hospital kabamut bakani ke hospital ke Juni kadai ke hospital ke bala seng dau buriu ubala yo ya ke jingkot gerpang na kabanta kani ka kam jing penkhia ni sngo ngu sibon ba uniu doktor ulawan chakani kari ke chongi pat naki kam ki babon yila ban yu i ba ula len la de sisana kabanta ban pen ulong ya kani ka kam jing penkhia hakasnem kat kendai sepak kat saw tang hadin kat kene penai blok poi hang ne keja katu ketmaba ke Baningkong hakatu ko por ka don kene ka civil hospital ke badang rit hang ne Shillong bala yatu yangi ba la khot yu ban traino hang to kum civil surgeon nalor ka ba trei ya ka kam kum missionary doctor but kata kajing trang jong u ban pun ulong ban seng ya kene kostal kam simkot hot kam dei ka basuk ha ka to ko por ban ya communicate bat ka mission board nang Tinary Wills sa phang kita kajing ton kam
te hendri ulah persangkat ka bala bat ke history ke yathu yangi bahabu trei ku civil surgeon ka tulap paro ka bau yo na ka sorkar ulah pelut ha ka bantay ya kani ka hospital bat ka tahi ka pen ka pen pau ba udon ya ka jing trang bat uda angnut dik ban pelongkam ya kani ka hospital te kani ka hospital ka ba ulah seng ha kata ka por kampat bit pat biang banoong ba hadin ka thamaba ulan cuti hakas nam khat khandai sepakat khandai chala ka jongga ri ula yathu ya kani ka kam jing penkhia hakinong penya jongka mission hangtai bat wala ban kin convince ki bat kiru kila aila di u ba untho dai booklet banapil se ki balang baro lakhot ye kawi ke jingalang balaong ba kata ke jingalang lalong ka ba chit hem hadu kata-kata bat lalum ru ya ka fon na ka benta kani ka hospital kami ha ka to kopor kumbal lai po hajar pong tip ka pisala da keng ha kani ke juk menta kala poi sikikat no pulang bat da kata ka pisau sawan hadin ban dei ban pen pha chu ya kani ka hospital tingis ngau pha bani tu ba kani ka hospital ka ba uniu doktor ulaseng kalau kot menta syakarin yang kecing tap cispas nan kecing rakhe ya kene ka hos ya kene kecing syakari bicongka kecing esim bentalang jongi ki pastor ka khasi jantia presbyterian sinosemi ha kecing rakhe ya kene ka centenary jubilee kajing eseng slok ki pastor ha kasnam arajar khat kendai kebalong ha kabalang no bertun haba kalayo jingtip sepang kane bat habangi la ya perkhat ya kita ki jing trei ki ba koridor ki ba u doktor ula trei bat ya ki jing sakri ka ba kane ka hospital kala ai ngile sudai bang ngiru nginya don bentalang hakaban rakhe ya kane ka jubili bat ngile yakut ban pelong da kanu kunu ka program kenang banyila ban respond ban yarap lem ya kanika hospital tengile yakut bangin pelong da kanika football friendly match hapeng jongi ki pastor bat ngin kepat ye ki officer jong ka sarkar bangin ya le kai ha kanika match kum kajing penipon na ka banta kanika jing rakhe ka hospital ya kanika centenary te namati ding don jong kitu ki klam ke jingjia kum tu ngim chimla ban le ya kata kakam de tat hadin ba kalapit labyang ni sayo ban penbek nilawan ban ya kendu ya officer ni so kemen ba isa di piwalang pangile kendu ila penpau ya kejing la kloi bat ila penitu yangi yai jongi sarwan shan juba arti bat kiwi ba in ya pendek ya kini ki barokhoi hadin bangile keren bat ki saphang kanika program tengi la ya poi sakata ka jing perkhat ba kanika program jongi kamde ban kutang hakawai bal ada long kepala ngin pelong no ya kane si bentana ke jing rakhe ya kane ke jubilee kenang bangila ban ai jing tip ban connect ya kane seki brio seki paik ba baro bad ha ka ju ko por bangila ru ban ben mi fon naga benta ke jing rakhe ya kane ke hospital ha kane ke jing rakhe ka don ya kine ke jing thau ki ba kongsan ka baningkong kolong ban sna biang sakawai ke building ke on tip komka hospital annex but kawai pati kolong ban upgrade no ya kani ka school of nursing siya college of nursing but nang ta ban pendit penbiang ya ki wiki pat kitiar ki machine ha kani ka hospital kaban ya dei bat kani ka juk
te habang yu I bana kalyang jong hostel ki don yakini ki jing thau hakane ka jing rakhe yakani ki jubili tengis ngau ba kum ki pastor ni don ka benta ka bakrau ban ya trelang hakane ka benta te da ka bor jong yim la ni tan pau ki jing sungu ya ki officer na kalyang jong sorka ba kli kloi ban yarap lem yangi bat ki balai ai but ai mensim lem haka bangin perkhat yakani ka kam te kumta hadin bangilai perkhat ngilai ya kut ban pelong ya kanika football ka friendly kanika charity football friendly match ke jongi hakisun wise kabaningkong hangtai hanong ston ka bangin sedang no hakanika riu tarik ngin penilai hakan riu tarik Julai bat ka ba ka dei hamau kerwat sun haka arprai tarik Ogos kabalai kanlong haka khanyo tarik September hari boy district hangti ha umroy kabasau haka arpun tarik September hamairan sun kanlong hangtai hapo pendamyong kabasan ngin pelong hasora bat kabakadu ngin pelong hangne sulong haka arpu atrik Oktober hangtai hamaulai madan he tengi karman bakani ka program kabangi ngin pelong kanamkut tang hakabangi ngin su pelong ya kan rei ba kani ka program kan pelong ya ki bilu baro bakin tip kin yo I ya ka jing trei jong kani ka hospital bat kin siu thu ru ya ki jing don kam ki bapun bat bakin la ya ka ban ya no senyang lang syaka bat ka baar kolong ba ngin persyang ru pan lum hi ya ka fon kat ka bangila na ka benta kani ka hospital tingila penkre ya ki donoska ngila pha shaki sun ki district ki baper bat ni siu ban ong leng ba jong pi ki media ya ki pai ba baro ki badon hakani ka rikasi ki jongi to ngi snok tilang ban yarap ya kani ka hospital da ka ba pi pin ya don bentang bat ni hakani ka jing pelong ya kani ka program bat bangin la sisa ban penyo ya ka jing yarap bat bakane ka hospital kan la ban pin ulong ya ka jing thau jong ka hakani ka jing rakhe ya kani ka jubili lapan kre ru ya kini ki brochures ki bangila tho kendiat ka to ka ne sapang kani ka hospital bat bangin sam ya kini shaki well wishes ki donors ki jongi bat balada ki sngau bakiru ki kwa ban ailam ya ka jingarap nam ta kani ka hospital ki la ban yarap da ka bakin ya kendu bat kontak bat ka hospital na ka benta ki jingdon kam ki bidai bat kata nga patray hantay ko hostel kumuha ni team officer ting junga mo ki dilo barbanyan nga sikwa banta patay sikintin at tin pang sipang project ya ka na personal na po dia ka banin kong kumbang nila yung ka history jang ka hospital kumno ka long kaniga missionary hospital ka ba po jaya ko mangitip kung ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ba napli pagbae ka haka harusan trip jong bunay match kat kanday spa arwar bat menta haka harusan trip jong new match buladem jong kaniga senyam kaladap sis pasnen tingila day man rakhi kaniga program jong jingdap sis pasnen nadu tugas jong match Ndray namar ka jingdon jong kaniga COVID pandemic ka bang yatip bar point kanakaling ka hospital governing board ringkat pat ka jing I approval na ka KGP assembly nilapan kanriano ya ka baka official opening ceremony jong kaniga program ka centenary celebration jong hostel kanlong no ha ka South Rig jong November arpo arwar pat ka closing ceremony pat kanlong system hadin kata ka light rig yung November arajar arpo arpulay para preng jong kaniga por bugilan system Idan bon ki programs ki bala pankre na kalian ka hostel but kumjo kani kaniga way na kiba ila ni karana ni por kaniga charity football friendly match kala pankre ka jinga sang ki
selok ki pastor jong ke KGP sinat setni kabala don ga sokia hakapete bat kumno ban la ban pinmi fund na banta kajing rakhi kani kajing dap chispas dan hospital hakapete bat kani na soban ay ableru i ba wanshan bat i ba haki ba juton na kapor sa kapor pa hakapani ko initially ka sulong ba ban pinmi fund na banta kani ka celebration Ndrain dah hadir dengan layu ban ya kendo ban syai isu atau rei ke project da ba kristal da hak ba khamta ma ka por ko ba menta mar kumbang UI ban ngitip ba hostel jungi kalarim sispa stem ta ba kala pun di area gila ni kichaka ki bang UI ban dangi hapan update dan ban upgrade ki facilities kumba ka de ka por ko ba menta i kham sham sitam sikate la da fite ya repair na ka new construction ki bon ki jinglut bat kumta ta ki facilities ki bangitan kam ban yo ru gimla asu na ba kalarim ya building dihatin pengilayo ban yishong ban perkhat ban ki doctor ke committee ke ba fair ke ba tes phang kan ni na sode ban ajimut na bangin dan na sakoi pat ka hospital ka thamai ka bangin tip ya ka kum ga Dr. H Gordon Roberts Hospital Annex kata kamut ka ban ya join lang bat kan ni ka bamenta kan lang ka connecting ram bat kan ni ka hospital ka ba thamai ka ban sna ta kan long marsenda bat ka hospital ka badan menta but ka project ya ka bangila plan kalau nak banta san mala nani kita G+5 but ngirayo ro banyong bat ki officers ko care ba ka committee so kumno bat panwanto ri ta building but ka project hi kumba kalong banta kalong kumpoi kumba sap klur na bata ka san mala ya ka bangi ongan pendek ya ka kisan ki kisnem but kata ka jinglong consent ke jongi kalong banang nu ngin la ban yo kat kata ka pisa ka bangin la ban tray ni ka building oi kala don ru ka jing kren bangin apan fees dan ingin prioritize ki area ki ban khamlong economically ki ban la ban self sustaining generating income ka bangin la ban immediately ban yo pisa nang ban sustain ya ka remaining part of the project katar kala don initially ya ka bangin stang ya ni program project ni pakan long kunta kamot aku nung dan kam kumba bo aku ini aku akrur bangin stang no ita de sakawai pat ka project ka ba hakmat do kumbala pensong dai pastor natan hakni por kalong spang ka upgradation ya ka school of nursing ru katai ka bala stang ha ka johi ka snem baka stang ka hospital bat ka bala adap di mentasis pasnem but namar ka jingsong tho jong ki missionaries mishwa kalong ba bagin yo ya ka nursing education dan ka nursing service da ndei de ki matron ki bawan na ka tu silyang duriau hak tu por ndei ki kami ban yo de ki briu rejong kemur ki khasi jo but they alor yo na ta por bata ka ba ban pengek ki briu ki tries to jungi bakin long bakin wan sa ka kam ban ai ki shakri kum ki nurse dan ki no ban sumari ba pangi ba sitam kalong ka ba ndei ka jingle sitam ki jong da ka mati ki jong ki ka ba ki lehi ki ta hi ki baro ki benta ka penlong ki ban mudur ban perhat plan kani kani kam jungi but they hello kata bal sala ban sen pat kani nursing school but so komen si kade ba kani ka school pada mata kan lala ban upgrade ya ka sa college of nursing ilayo ki jingi thu na ka Mekalian Nursing Council Indian Nursing Council mata ka sa inspection baru ka bang ilayo ka affiliation permission but ka North Eastern Hill University but ka admission process mentaru kala nang yai tinrei ban penbiang ya ka jingdon kam jong ka College of Nursing kat kum ka norms jong ka Indian Nursing Council kiran kam ki jingdon kam ki babiang fair ha ka bade clinical ka ni ka practical na ta pada ha ka bade ya ka infrastructures but ki faculties bagi tai de mentangi na bangi sula ban su upgrade ya kana ka existing infrastructure ka bagi don menta bagi yo swatang ya ka ban ron ya ka college ya ka BSc na ni ka degree course ya nursing na ka Presbyterian Church of Wales na so pada ban pau ya ni wakilayara ban pen ai ka pisak balong kumba siklor rula na ka banta bangin la ban yo ya kata ka vertical extension jo ka floor ka bangin banta kanang bangin la ban penbiang ya kijing kam kat kumba non jo ka INC but based on ya kita ki bangin la ban pendat ban lawan inspection ki ong bakal apiang banta ha ka kijing kam ka bete bat ka faculty ha ka bete bat ka clinical bat ju ha ka kijing kam jo ki human resources dan ki facilities